To hakini ka por pat ngadon ni ka banai ngu yo play. Ba sasisian pat ngan peteng ni kini ka jing hikai. Ka ba ngala peteng ngala sedang ia kini ka jing hikai ka mga ai ka teng ka khubor. Sigi nyau tu lagi balang aga kitab jing pen pao. Hot ngala keren sibuan ka jire bat ka balang Ephesus. Enrai ngakrem la pen kut aga tu ka voice ka balai spa lai pesan. Ti mata gesngi ngan yale ban peteng biang ika kendiat. Nama ngakwa ba ya ka eka ba ngala sedang. Ba ki banget ki ba sngap kinda syai. Fi ngala keren ya ka jing long jong kani ka balang. Kani ka balang ha Ephesus. Kani ka balang ka ba u Jesus Christ u address ningkong haga shithi ka ba u patho yaw Yohanes. Nama kani ka balang kadai imat ka ba kama khmat. Kadai ka balang ka ba kambiang. Bat kadai ka balang ka ba u jisu kwa ningkong bagi jinglong ka ba dana po jang ni ka balang. Bagi day bandan bat kano ka ba kwa ba kadai bandan. Ukren no ningkong ha kani ka balang kanang ba mga mapi. Ngin sngot ho ya ka jing kwa lani ka jing angnot ka jong play. Fi ngalapan fi nang ni na ka Bible. Baga ni ka balang ka biang na dang sidang. Kadai ka balang ka ba le minat. Kadai ka ba yaisha. Kadai ka bamla asya syu ya ka ba sneo. Kadai ka ba don ki jing ai ki jong min sim khoi ru baga laban ito. Ya kita ki ba kamela debi di apostle rekim day. But kadai ka balang ka ba layaine ya ka ban yaisha ya ka keteng ka jong turai. Andai wat la ka tau jisu dang dan ka ba persya ini ka balang. Namar kawai ka dao. Udan ka ba persya namar bakala no ya ka jing jong ka ba ningkong. Tinggal keren kambo ni ka jing ka ba ningkong ha ka tai ka voice ka ba dep. Balesing anong ban syu ka ni ka jo. Kwa bangan syu ang fi shikintian. Panang isakriyo blay kat no. Ismat kat no ngile asibun ki ay. Nam ta ka balang, nam ta ka jing sakri blay, nam ta ki jing sakri ki bubon, nam ta ki priyo ndre la ka jing blay ka baningkong. Kala yap no na ka jing jingi. Pat ngila iki ka jing Kamdan jing mentoy eru amak mal chong blay. Namaru blay kwa ka jing ka baningkong. Baka lang bay na ka bentaw try. To. Ndapi pet bahanang ni uai kini ka warning ini ka bala. Lani ka jing maham. Wang tukan mau naman kata nang no palahap no. Batu kala ka pamot. Batu le kita ka jing le kibaning kong. Lum da kum tanga wan klo ya pa man pengkeriya no i ka ding peniang syarap jong pa. Naga jaka jong ka ala da paham kala ka pamot. Kani ka ka bas ngoma ngala dep keren diat. Aga tu ka voice ka bala dep. Bala dangi ya aga rukom jong ka jing le niam. Lada ki program lani ka jing shikri blay jong igi shulang tangkum ka jing pendap rukom. Ngimdan syu ka tu ka jing shirham, ngimdan syu ka tu ka jing trai ka jong blay ka jing shikri. Kamdan syu ka tu ka passion ka bagi ong ka tu ka jing shirham ka ba. Katalut ka jing lang jing emari ka downward na ka mentaw Jesus Christ. Ngimdan syu ka tu ka jing shirham ka katino blay o Jisu ban ruay ban tuay ban mani. Ngimdan syu ka ban shirham na ka bentaban mau ban anyo sngaw ka jing trai ka jong man simbu ko ka jing em. Lada kata kamdan syu ka jing em jingi u Jesus Christ wang ini kiktian. Ken mau nang no paham no. Pi habu wang ken mau nang no paham no. Kadai kwa ngi bangin pet kendiat cedian. Haka por bangi sedang kumlungi long. Haka por sedang kumlungi le. Pinyo ki beriu marsan mat ika jing ki jong blay ka beningkong. Kim tip tip sem. Kim tip kata ka jing buon kam jong ki. Kim tip ru kata ka jing thait wat ika jing pang ru kim tip. Kim tip ru ika jing tiang kim tip ru ika buram beriu. Nama bagi dang syam ika jing ki beningkong. Sengo bang bay ban ruai ban syakri ban iji seng ban mani utruai ban selok ika beriu ban ya pelong jing seng ban ya le jing seng shirham utruai namar kadang-kadang ka jing ki beningkong. Andai hadian nang ila syakri di pau senam.
Kalau sulong tangkum ke rukom bat ngila nyau ya tu ke jingle ke benengkong. Ba ke jingle ke do. Shangan ong ipi kata ke jingle ke ba pile nengkong kam de ke do. Ke de ke jing tray jong ke jing it ke jong play ke benengkong. Henry ke ni ke bomenta lanang iklem le shu i ke jingle ke benengkong. Ngakong anong ipi kala de ke do ke ba shil kai. Ke ba penuit penbandingi banginum la bani achkhma. Uji su kwa bangin long crazy na ka bentau terang abu dak tak dia. Bangin de shirham na ka bentau jo. Bangin de pelai jing mut yu trai, bangin perkhat yu ubat sengi ban ben. Bangin iet yu trai, bangin sngo shirham na ka bentau jo. Ukwa ai kata. Namar udai unong leit kurem, ukwa ai nong leit kurem bakan shirham na ka bentau trai. Tengah kwa agni gepor bangan su ong in fisikin tian. Uong ini kita nawar kata nang no palaham no, kan mau nang no palaham no. Bat tole biang jingle ki benengkong. Lum kum ta ngan weng ye geding peni yang syarak na ka jaka jompa. Figi ni geding peni yang syarak siar. Tapi pet minta pogi balang ngim dan syo. Dan ding peni yang syarak. Ngam ngai ruha Ephesus bakadan ding peni yang syarak. Namar geding peni yang syarak. Haga diga bau kurenu jisu. Kam tahu itu ke syarak bagi thang, kam tahu itu ke syarak ke tabernacle, ke temple. Kani geding peni yang syarak. Kadang ke jingmut ke bakan jamin se. Habu ang ngan pen kan ria no geding peni yang syarak jong phana ke jaka jong ka la dapam ke la ke bomut. Kabanding kong aba pikiran ni geding peni yang syarak. Kamut ke jing shai ke jong umen se mo kho jong play. Kam dan syu tu ke bala. Ke jing keren ni ke ketinu play kala long da ke jing shai jong ubrio. Da ke jing stand jong ke perthei. Karu company at ya ke jing shikri karu komle baro kala long bai da ke jing shai ka bakin ja perthei. Mat kim dan jing shai ye shu ke bana beneng ka bawan na umen se mo kho. Nama ke ding peni yang syarak aga Bible hi ke helbet ya ke jing trai ke jong men se mo kho ya ka palang. But kitu ki shata syarak ki badan ru ke keren ni gi jing a jong men se mo kho. Ke jing shai ru ke keren ni kitu ko umpni yang badan ke syarak ke keren yang men se mo kho. But ke keren ru i ge jing pensle. Nama rapo ke tabernacle ko mangala jui kai ke ne ke badumbe tele shai ke jing shai jong sngi. Limni ke jing shai jong no no light ka ba shabar bakan shai po jong ke tabernacle ke dumbe tele. But u ai hukum yo aron ba ki khun jong u ban pin me bet ye gni ke ding pin yang shara. Hapo jong ke tu ke tabernacle. Ba u lingdo abu le e ke jing le ni amang to apo. U ba mi ku pupni u ai ke jing nya jing u bi tangang to apo. Ba bu le ki kam le ni amang to apo u le apo ke jing shai jong ke ding pin yang shara. Fi ke ta ka de ke bangala chukren borobor ngala chukren borobor bat ke ni long serious. Bangi minta ngi klem le ai hapo ka jing shekri blai hapo ka jing shai ke jong se mo khoi ngi le ai bro tangkat kum ka jing shai jo ka jing mot ka jing start brio bat ngi da snot na ti ka ngi de ro i ki brio ki banang ma ban batai ki committee ki banang ba ban pnia ki administration ngai ngam ben ni kata harikin ma ngi don kam dan gi bakran ni ki tin ki job play klem da don ka jing shai ki banang men se mo khoi Para bakim dan ke jing shai ke men se mo khoi nga kwang anong fi ke de ke bom pe ngon khamal job play Habu angan pir kin ria no ke ding pini shira kamat uweng no ye ke buram ke jong no to ke balang uweng no ye ke to ke jing shai ke to ke balang ke dan uweng no ye ke jing trai ke jong men se mo khoi no to ke balang ba to ke balang ke bedan ang to ke long shu tare rumah shu antat shu tharai shu lek lumar ke kam ke jong play but ngas ngau kuman ong hagan ke jing keren ke jong tunginum kwa ye ke eru age jing seng jing tungin kwa bangin yo ige jing shai ke jong ke ding pini sharak ke jong trai ke bakren ye ga bor jong ke jing pen pau ke jing shai ke jong men se ba ko nang ta de nga kwa ngan pendep ige ke jing kren namar ngin se poi she ko we ke balang rei namar ke dan ke jing tho ko bangim la ya la ke ba ong henry kani padan sagani we do ba phashun
ia kita ki jingle jong kita ki Nikolaita ia ki bangaro ngason jaro badan ke skor un sungawi ke eba mensim u ong kita ki balang hau tau ba job ngan ayo u ban bam no ding jong ke jingem u balong ha ke paradise jong play ko fin sngap ayo gani kaya mut ayu gani ke ketien ke ba ong jisu henrai kani padan kamat kanan ke jinglong ke ba bagale ayu ke shuan ye ke jingle jong kita ki Nikolaita lakwa babin chutip kandian kum ke jingtip mana pipuli ke Bible deru ban tip kat tukat ni fi kini ki Nikolaita kidei ki nong buat hagatu ko por jong Jesus Christ hagapor jong ki apostle kidan yo way brio bagateng Nicholas kaktian Nicholas kamat destroyer ulang penjat but uniu Nicholas akajung shisha udai brio basyakri blai udai ubashakri yo blai uba imbaha uba yaj bet menene takadaw la pipuli ni Nicholas finlap agi kam jogi apostle hagala nang kabanrio pet ka Bible ka ong kini kiktian ngan sipuli kandian nakadakhat ka ba san ti kataga jing ong kalapin sengaw bahayo tau pai babaro kumta kila jet yo Stephen ubriyo badap daga jingaj bat daw mensi makoy yo Philip yo Prochorus yo Nicanor yo Timan yo Parmena bat yo Nicholas ubalakilaniam ubana Antioch fi uleo Nicholas uday ubalajet aga jing shisha ba unlong uway na kinigiban peniat yaga kam jong play maluday bribo biang aga jing shisha Handray hadian katugan ipor ba uneo Nicholas uyat ban syakri yo play upin mi no laka jong kakenhon bat kata kakenhon ka ba upin mi kibon ba kibobot yo bat da kibot yo uni u Nicholas u ai ki jing hikai ki ba kham khala khamper u hikai ban mani blay thao u hikai nama uyo nong naga himarom ro naga takadaw uyele ban hikai yagi jing hikai kiba wat itu kiba ngai au Jesus Christ bakin mani blay thao but bakin le yaki kiba yadai kat kum ga kalsha jonga himarom namar apa ga himarom kidan sipun ki rukom le rukom ngai ki practice la ne ki le wat ye ga jing kenyai ki brio peniap ki brio ki kenyai ki ai ngo yo to ko blay thao baru ni kola sadien ulet poi syakata ga jing hikai bat udan sipun ki nong bot bat kala long ka problem ye ki banget ya gitu ki por kam tami ki nong yalam ki apostle nakata ga daw le pipuli ni ga Bible pisngo thoba kawai ka baga ni ga balang kadan ya ka bangan keren kendiat di gani hangni kani ga balang ya besas kadai ga babiang ba namar kaban kong padan kani ga wai ba pasyun ye ga jingle jong kita gi Nikolaita ya ki bangaru ngasyun syunu jisu igini gi Nikolaita namaru jisu den bo wan u kwa gi brio bakin mani blaita kwa bakin le ka wai pat fi ka wai ka ba blai usyun ha ka jingi dai ka jingi bat ka jing shakri blai jingi kai ka bakra ba gane banginum compromise bat ki gi jong ni ka pertai ta ga dai ga ka ba khamat ka nongrem ka bangiyo ka jingi kai nakani ka kitab jipen pau ha ka balang Ephesus wali kerke nama ngakwa manganda hikai bidia
Lada fidan interest ban singap tinggi jom play binum sung tanah ban jom cikman. Nama pide ban tip ya kan jing shisha. Bahagi ni gisngiru lada ngim watch ngim pay bah. Ngila ban poi syaka bakum kan jing long. Bagidan kita gini kolaitan. Lani kita ginong hikai kiba compromise. Kila ban rung hapo jong kan jing hikai. Lani jing shikli play. Ngi hapan sngot ba ba uplay ukwa ingi ya jing shisha jong gospel. Banginum hikai ki priyo ki bame dei dor kat kum ka ketian ke jong play. Ai go you play gini go Balang Ephesus kadan ni gini ko lightens apura minu Nicholas sadu kata regini go Balang kam sim pidiang ki jing hikai jong u babu ka ong kada shun but uji suru ong ya kata ka jing hikai nga shun fi hagi ni gisngi ni emma gisngi ki bangidon kamban bat bahaya ka ni ka bang keren pet bahaya ka compromising spirit bagi ong mangi ketin English kata kajat mitsim baman kabayalam ya ka jing shikri blai syakata ka jing selalang bat ka putih habanga ongum ta ngamut menong ba habangi emang ni ka putih bangin chu persyalut ya ka jing peniat jong ka sinong ka thao persyalut ya ka jing peniat jong kikime ki kapa persyalut ya ka jing peniat jong ka sarkar kam dai kum ta dai ka bang kwa ka dai banginom compromise ya ki babakla kum ka jing mani blai thao kum ka kom nget ya ki balang ki bam dai shu ka bapak ka bible ka hikai kita ki dai ki ba ka kwa ba pin sngot ho na ka ni ki shithi shi gabsas ama nga na ki shithi ka ba Yohanes utho shaw angel ha ka Balang ha Ephesus tenga sngot na rubo ong ni ki tien jaru badan ki skor ayo i ne man la ka Balang ba pen kod uong ba ka tien jar badan ki skor nganget barok ngi adon skor tang ba teng ki skor jongi ki ba kenjamin sim ki set kelot bat ngakwa mendaga sngi ba pen play ki skor ki ba kenjamin sim babila ban sngot ho ye ga khubor ka ba play kuren lembang ni ka Balang to nganget katu ngala hikai fi ye ga Balang hang ni Ephesus kadai ka wai ni ki Balang ki bang sngot nat palat man keren tangi ni pek kendiat ye ni ka Balang ka ba ka ba labu terterang ni kata kadai ka Balang Asmirna fi da pipuli nang ni na kitab jempen Paul nang ka ba na ka khat ka ba pra lu khat ka ba khat wai tangan puli shwa khnang ba kan shai khnang ba pinyo jing shai how tau angel jong ka Balang Asmirna tu tho ye kini ki ke ruang tau ba ningkong ba ba khat du u ba jalong u ba la yap bar ula impat na itho ye ki jing sha shitom jong pha bat ye ki jing duk jong pha re phalong ka barus pa bat ye ki jing kren ben jong kita ki bo ong ba kilong ki jiu bat kim long re kilong ka synagogue ka jong saitan to wat shep ting ye kita ki eru ki ba phan sa sha ha khami uto saitan so bret ye ki bana pi ye ki jing bandi ba on yo tenju ye pi te binyo ye ki jing sha shitom shi phosngi to long pha ka ba yai ne adu ka jing yap bangan ay phai ka ta ka pan sngat jong ka jing jaru badan ka skor tun sngawi ka ebo men si moang ka ta ka Balang yo tau ba jap anam pen sneo na ka ta ka jing yap ka ba fi ya ka ne ka Balang Smirna ka dan ka Khubor ka ba kraw si ka niru ka dan jing dai bat ngi menta ya ka bangadan ban hikai fi na ka ne ka Balang aga ne ka voice ka ba lai spotlight pun rio fi kani ka Smirna adu menta ka sngi kani ka Smirna ka dai ka nong ba ka he hapo kani ka Smirna ka dan ka dai ka nong ba ka he ka dan shapo west jong ka Asia Minor
bat kaniga Smyrna kaniga Shinong ko pauna baha aga jingi dei bat ka jingpen mi dawai bat kimi sibon ki scientist na kaniga chaka ko pauna mangaliang jong ka science bat ka jingpen mi yigi dawai ki paper kamat kaniga Shinong kadai ka bala shai kamat kaniga Balang ka badan hangni kadai ka bi kendo iki brio ka bala kham shai hari da pipuli bahaya kaniga Balang Marsen sedang uji suang ngai thu ia gajing syashi tom jong pa. Fi kata kadai ka ba ngakwa bangan pen fi nakani ga jaka. Balai ba uji su kuren ia gani ga Balang usdang na gajing syashi tom. Nganut panong kani ga dai ga bedon kam bahai ni minta. Mengidai ban tip baka Balang ka met shitulup ka jong turai minta. Ki bangai gajing syakri blai. Ni poi yang kena jaka jongga Balang Smyrna mana. Ni lajan poi. Haga jaka kaba ngan suong no da kawai ke kentian. Kapor kaba ngi ya mangi minta kena kapor. Kaba ngi don haga jing syashitam kaba kraw. Nasi ani ri kasi jain tiang imat kendiat. Hari pori India pagi we pagi jaka ki Kristan ki don naga jaka ka ba palat. Bat ngakwa bahaga ni gapor. Bahabaw Jesus dang ni ga Balang uong na ito ay gijing syashitam jopa. Filipin na puli u Ukraine bon bahaga ni ga Balang ga jide bat gijing penshitam ben. Uong ga dakot ga bisipo WhatsApp ting. Ye gitiki eki ru ki bapan sa siya. Kami utaw setan unsa bread ia gibana pi haka yeng bendi bat bawan yo tenjo pi pinyo igi jing shashitam shifosngi fi pinapet ba igi ga Balang ka ga shashitam nakta ka daw ka ga ba aimen sim ba igi bandangi shakri ublay la daw po hiyangi bangi de bandrung sikata ga jing shashitam shwa jo ga jingwan jo nginum de ban lingo nginum de ban ki jingmat nginum de ga ban kuslai ban do jingkermen Namar kini ki nyau tu lagi Balang kini ke Khubor shengi minta bangi ni hapan ya lengba kini ki egi fi kini ke Balang namar bagadai ke besyashi tom kadai ke Balang kaba syakri bahayu belahiru ngayo iya nge uklem penram ini ke Balang hang nong nuru uklem penram kumbalong ke Balang habisas benong palaham no nang jingit ke pendengkong Klem ai warning ru. Hari kini ke Balang, kini ke besyashi tampin lap berobor. Lanangan keren ni kini ke persecution. Lani kini ke jimpen shitam. Aga jing syakri belai kan. Ke jing lau mensim. Ke kham im. Dain dah bangi hap aga jing syapan shitam. Pipuli ya kini ke Balang. Klem dan ke wairu ke bau jisun. Keren ni unong. Kini ke Balang ke longkum ta ya. Kini ke Balang ke jing lau mensim juga ke biang. Balai ke biang. Kedaw ke day nama ke day ke Balang ke besyashi tom. Finyo iwat lagi kam juga apostol da din juga Pentecost. Nama baka Balang ke yat ke jing syapan shitam. Ublay rupan Paul ke jong ke bor. Ke banget ru ki shirahem bah. Ki di yangs kam. Ke jing lau mensim ke im krek. Ke tu ki bor. Nama kawan ke jing ele. Ki ya day jing mut bah. Ki ya iat. Ki ya jan bah paramaki. Nama balai ki ya dana po ke jaka ke bagi syashi tom. Fi kata kada ke jing shisha ke bangim la ban kiar. Bahadu mata ke sengi ke Balang ke ri ke si bejain dia. Ki ka klem ta dan kata ke jing lau mensim ke ba im. Kam ta dan kata ke jing lau mensim ke ba shisha. Kata ke rukom syakri belai ke pada ide. Kadaw dari bangi suk palat. Leje seng malumala tang su slap ru ngim la pa je seng tang su bayong kle malumala ro. Mlong leje seng tanda. Yok lung ru. Mlap syo nda. Manda. Don exams room leje seng syo nda. Ahak tagarukom. Kumangarang sidap ang manay doktor ni don por. Rebanit sengim don por. Balay namang isuk pala. Hagari si bejan tiahi. Bro kiwi ngam kren. Tangi kawai ke Balang kren lang ya baro. Ni lasuk palat. Nagtakadaw ka jing naman siyempre ke hiar.
ngim da dan kata ke jing shirham ngim da dan kata ke jing sngo tanan pan shakri play ngi da ngi le jiseng rupiang hi da ngi le rupiang hi da ngi duai rupiang hi da ngi duai rupiang hi da ngi pule bible rupiang hi da ngi pule rupiang hi na kata ke dau ngi le jiseng tanga balat ngi shakri yo play tanga badon kam stang dai kendu jing fin lap ngin sawat ba yo play pi kata ke dega ka pa pip la kya na kata ke dau ngalap ye ke secret jo ke balang balai ke balang ke klep dan ke no rimak ke black remark ngan bu kum ta kata ke jing kan tho ka bau jisu kan tho ni ke balang klam kan tho ye ro ya uang nga itu ke jing sha shi tam bal u da kren chro muang wachip tieng ye de ke ro ke bapan sa sha saitanun bread ye ke bana pi ye ke yeng bendi kan sha shi tam shi fosngi fi kita ke de ki ngakwa ke ne bangin sngot ho wali chep tieng anong fi wali chep tieng anong lang mangaro dang de kumong jisu chep tieng Namar paling ang WhatsApp tiyo, nga siya yo iya ka ni, siya nga siya kirani ka ni. Barabor nga siya kirani ka ni. Jisu ang haung Matius kal nang kabakan riyo, bipuli wang, yo Petras wang. Halor siyang ni umaw siyang, kamot hau Jisu Christ. Ngan tayo ka ni ka balang, bagi kredap to ka dujok kinumla ka, nganganget ka ta. Ndan ka wairu ka bala, ka ni ka balang. Ndan bala, ki banget. Aba ang balang, ni kamday tayo balang. Kekreni ka met so driver away. Mdan bala. Balay namar uji sula de bonta. Un peniang yang ni ka balang kamot ka jing tray job blay ni ka pertai mdan manu bala. Mdan Hitler bala persyang mdan manu bala persyang mensyua. Ki pa persyang hi pin lap adien ki syaram ki syajab ki yap yala de. Ti kani ka balang kani ka jingi kai ka bakrao bangi de ban prepare la de menta. Wat lit nget ya ka jingi kai ba ang ngiting inum shash tam inum ngam keren ni ka tai ka jing jin jar pa ngam keren ni ka tai ka ya ka tai ka jing jin jar pa ka ba keren ni ka jing shash tam kum ki ba nget shwa jo ka juan jo tra kan wan ka jing pi tam ko jor ba bat ngakwa ba nganong fi shikin shwa ka ba ngini ya chi ko pa ka point la da ka wan ka jing pin shitam pinyo I ka jing trai blay ka kraw palat ngayo iwat tang to lockdown managani arsnem adu kan no bagi pregi wat yo play kat banang penjenjar banang penuet kat taga jing syakri play kanang im bakade ke jing shisha kani ka bapimla ban kia kini ke jing sngo kurpang kini ke jing sngo laga jong kini ke jing sngo penhe niam kini baro gi wan nama bangi esuk nangila dan naga jaka jong ke jing penshitom ga bakrao aga bangim dan la ngina yawan para mangi bani yang lang kawai kata ka dega bajuja dan way pastor naga balang ga khamhe ang ni shalong bal khamrim usha snap igi jinkren janga ukuli nga ka way jinkli wang pastor nga sotana plat ini gi jinkren jong fi bat nga sngo benot ruang ba apa ki balang jengi pat ki bahe kan ni kan ne ki si bejantia kim tre pat ban sngap la ni kim phimyo alat ro ban wan kren gi di balang ukuli nga yagini gi jinkli wang kai ka daw ba ka penlong ingi bengini sngo kurpang ka jong kami ne ga ni ukuli nga ang kani kami namar bangi sok ban gi dana ga majority ngong lay tang shirkhar se pinlap shirkhar sigi wegi jaka gi bamdan kristan tang masyutip budai kristan ro pilas no try pilas no jan nama balay fidana ga minority tigi bring bedana ga minority gi bishapen shitom gi bedan pinlap kitu gi jing sngo kurpang gi jing soniam gi ja andre mentang ne ngi oh ka jing snow mangi tang mangi mar balay ngi adan sok palan ngi sok ngi kamen tengah kuat bangan pen fi kene ga balang ga dai ga bedan shibon gi ge fi kene ga balang marsen stragu jisu la kren shwa ga jing pen shitom tinggal apa fi bangan ga balang ga dai ga ya ga jing sha pen shitom andre ga dai ga balang ga baroy pe wong gum no nga itu gi jing sha shitom jong pa apulien ga kitab jing pen pal no ba ar khat khandai wong bat ia ka jingduk jong pa ubo pada po bracket wong Henry palong kobaruspa
Fi kani kadai ka ba ngada ngotanat palat agani ka bala. Palong ka baduk. Hendai palong pat ka baruspa. Ai blai un ta ifi min da sngi da ga jingkran. Fi kani ka balang kadai ka baduk kaduk abang duk amat kam da pun pisah. Kam da pun pisah. Kam dan lagi kelur, kam dan lagi paulang. Kam dan lagi ajar kelur ni ka balang. Hari kadai ka baduk wali jisuru yo i ni ka balang kadai ka baduk. Bat kaduk bat ka syashito. Henry uang ngayo i palong ka baduk. Haba ang duk kamat kini ka balang kamdan kumadan ki wai. Kamdan ki yang mani, kamdan ki jaka syakri blai ki papiang, kamdan ki facilities kuma ang mangimo kita ki egi pangidon kam kumbadan hagini ki sngi kini ka balang ka baduk. Bat ngakwa manganong fi haga jide baga jing syakri blai. Hublem da pe ai kata ka jing duk. Kam ia ke kamu blai ngayo i. Mau beli da consider na ni da perkhat kata duk. Na mau beli laban pendap laban kerku ya no. Hari wong ni bat ia ke jing duk jong pa dari palong pat ka beruspa. Fi ke jing duk ka bau kren ni ka balang ka dei, mani ka balang ka duk. Da pete la isnai na ka jing duk. Hari na aki kamat ke jong disgrace. Pat umpet na ka jing duk upet na ka jing riuspa ka bagan jaman sim. Kani ka balang pat kadai ka beruspa ka bagan jaman sim. Balai ka beruspa. Mga ni ka balang kadai ka balaban yang apa dai ka jing syapan sitom. Padang ka jing duk ka laban ya chkaman. Apa dai ka jing syapan ka yang bet ka syakri. Bat kata ka dai ka bang kuang anong fi. Haga ni ngingi kai palat ka ta ka pisah. Ngayo i dan ka brio ka bala palat ka ni ka pisah. Leje seng pan be ka pisah. Keren be tangi ka pisah. Pai ki brio ki ai pisah. Ngayo i dan lelai ba penting ki brio bala da pim ais kamu blai fin. Ngilong kom ki mau ngilong kom gitu kinong kinyalong kriam bagi. Tim mi ki brio bala da kim ai pisah la da kim ais kamu blai kin. Hap agata ka jing tim. Mga ko mga laju keren bon sen bangi wan rabiang itu kita malaki bangi keren ni ki brio bagi. Kaya na ikaw ay nag-ship hole kim ay ha baga jingtim kilong ki nong luti nga perkat ngan ong fi kata kada ka ba ngam tiang kan dia dru namal balay nga ko ang ong fi ngila pelat ingi da jing ay ka jing Jesus Christ bat kan mao lada fi duk aga pisa u blay da perkat kata u kwa ay ka jinglang man siyam jong pi ka to ka jinglang man siyam jong pi Tapi dia nong ka beruspa kalau ruspa no ni ka balang kani ka balang kani ka im ka syukri u blay Kaba meding na kabantao truay. Lada kamlang ta kamlayang nga pedang ini kijing siapin sitam. Bread iki tu kibangay siya bendi. Psha sitam mga Bible ship house ngi. Kiki dan kiban siya yabro aga ni kabalang. Hare ni kabalang kaduk kam na ni iroyam. Kala alam na ni iroyam. Henry hagaliang ka bakin jaman siyam gani kabalang ka baruspa. Katakan gani ka mga kuwa ini si. Hagano kaliang ki kuwa biwa baruspa aga do. Nabi kuwa baruspa aga man si. Kano ka dega bau blay ukam snguba haba pindus pa aga do pikwa ba pi yo i na kata kaliang nan ki brio baong i ki brio ki ba ya ga jing to kani ga dai na mar ba pi dang haba ga jing tim shanga nong fi ni ka por ma blay don la ga jong kalanti which kuran plumar blay pen roi yu brio dau ya chua ki jing to ki bu bon But what la da ki duk nrega jinglo man siyam jang kitu ki brio ki im. Nga jiyo i mga iya gani kaktiyan what u Jacob ukuran de gani. Pipuli na gabayo what u Jacob ukuran. Wang haka siti ki jang Jacob un nang gabaar. Pipuli wang at khat basan. Ang to da sngaw piko para bangit be it chunga. Haka siti ki jang Jacob un nang gabaar khat basan. Mga puli. To da sngaw piko para bangit be it chunga. Hato blay jim la jiet. Ia tagi beduk jong ke perthei ban nong ki berius pa aga jingai bat kinong yo pateng ia tagi hima ia ke bala kular ha ki tagi be ia jo fi da fi puli ga ba fi yo iba ka jing rius pa aga jingai
Kadai ka bau play usngot na luang atau play melajit ita ki beduk jung ni ka pertai manong ki berus pa ke cingai. Kadai ka balang apa Smyrna kadai ka balang ka beduk kadai ka berus pa. Karius pa aga jingla man sim karius pa aga jing yaisha karius pa aga ketien ke jong play ngano benong. Kawai ka bau ong hang ni ka bang asngot na uang ko ni tongin dia pulih bahai ni sisi ngan pulih biang wow. Tuat siap tiang na pulih na kalau nak ar khot masih pau jingpen pa. Wat siap tiang itu ke ru ki bapan sesya no wang hakimi to setan on bread ye ki bana phi ke yeng pendi. Ha tengin pulih kendiat nang tei nang khot ke kendai wang. Ngai tu ke jing sha sitam jong pa ba ke jing duk jong pan ri palong ke berus pa. Ba de ke jing kren ben jong kita ki boong ba ki long ki jiu ba kim long ri ki long ke sinagog jong setan. Fi ke ni ke sinagog jong setan. Kadai ke ketien ka ba kham ba pin sngot. Kumlo ka dan kita ke sinagog jong setan. Kani ke keren ia gitu ki brio ki ba hakitu ki por ke jong kani ke balang. Ki group ki ba ki gentle re ki ba khat ila de ba ki de ki jiu. Ki khat ila de ba ki de ki jiu ki ba la jet ke pang lo play re ki de ba ki gentle. Kini ki de ki ba dona ke tu sinagog ke jong setan. Sa ka wai par ke group ke ni ke por ke dei. Kaba pentrai kam ya ki hukum ki jong Moses. Hari kaba khlem ithu pa di oblay ubashisha. Kini ki degi bishakri ki ba le persha ki le ki kam ki jaj pa ki jaj. Hikai ki priyo ki jai kai ki bamday. Ki dana ki ginseng kaba ki mani la nong no ksoit sandan. Dene kita daw ni ka balang ka shashita ma kita. Nga kwa nga nong ifi ka ni ka por pideban. Sngot ho bangi mentangi ha bangta. Kani ka jing mani ksoit ang niya po ka ri ka jaj pan riyo perthai brak away ka dan. Fimtip ni perthai menta ka lasan syara no. Lasan syara ni ka perthai de ki kat tu kat ni ka priyo ka mani ksoit. Dene ka taw ni shashita kat ni. Kadai siya ni ka jo. Nga kwa nga nong ifi jisu wang ni kitien. Tulang pa ka bayay ni hadu ka jing yap. Figa ni ka jing yay ni ka faithfulness mo ka jing yay ni. Kadai kabang asngutan at palat pangan kren. Wang long pa ka bayay ni. Shashtam yay da duk rum lelay tang ba parang berus pa. Kinpen shitam kinpen yapru tang ba yay ni adu ka bakot. U blay fi latip yu kumu blay u bayay ni. Ni khat yu u bayay ni. Faithful God ni ong nagkaktiyan English. Balay, nama play uyay ni. Ban iet yung uyay ni. Ban bat ila ka jong kular kaktiyan ka jong uyay ni. Ban iet ban sumar ban yalam ingi. Uyay ni na bam jukot sa bam jukot. Day play uyay ni. Takadaw ukwa yung nga ba di pi mangin yos ngaw yung ni ka Khubor. Nagani nga Balang nga Smyrna. Ba wat na nangin ni kendo yung ni ka jing shitam kan ni. Kiban saja ke perthai rei. Ka jingkan tu ka jong play ngi ka long. Naga ni ka balang ka day. Kung mau kan tu ni ka balang wang. Long pa ka bayay ni edo ka jing yapa. But ngin ay pa. Ngan ay pa. Ia ka taga pans ngat. Jong ka jing yapa. Teng-tengi yo ipalatang i ka ni ka ba. Ka perthai ka spa. Po. Fi ka taga day ka ba nga yo i ka ni ka balang. O jisu ni ka balang. Palang ka baduk. Ay palang ka baruspa. Siapa ni apa? Tapi ya ini, aku namar kespak jong pagam deh ni. Pertega deh kita pansingat jong kecingap. Fi bon sian ni kai ki priyotan ki belong earthly, ki belong materialistic. Ki bekerja pertega, ki bekerja brio ki ba. Dan ki ba klem keren ni kita ki jingkan show ko ba sesyalan deh jong kecingap kita kadai ke bain ong ko begini yo anot rai. Ko apalat bani keren ni kita kecing roi yang ni pertega. Kem na perkhat pan ngin yo ayush ti jalan da. Tagadaw kani ka balang ang jisu wala na pasya sitom. Wala pa lang ka baduk. Wala pa hap aga jaka aga bagitu ki nong manik so ki pensitom. Penmanuang yay ne ado ka jingyap. Panyo ay ka pansingat jong ka jingyap.
khadu e ngan chipni wang jar bodan skor tun sngawi ge bong ben sim wang de balang yo taw bu job alam pen snew na de jing yap ka ba kani ke tien ge dei snow tanat ba ngam fingi dan ke tala nang isa sita menta nang yai ne do ge jing yap ni pen bet ada de ban shakri bet yo try ngin yo e ka pan snget jung ge jing em pan de tangata ngin lai na ge jing bishar kut ge jong play final judgment ge bon bishar ye gi brig bo pop ki bo klem mi pat but un pin mi pat lot baro ka duria wan ai bat ke jing bishar kut ge jong play kene ge jing bishar ge de ban pan ram be ki tu ki bo klem sham ba tho a kitab jong ge jing em baran bread e ki ge ta ka pung ge ding ta ka long ge jing yap ka ba ar ong ga bible ba de ge ta ka daw yi nga ba di fi yi ge ni ga balang smirna la ngi ya apre ge jing sha chi to la ngi long ki ba ruspa ga ba kin jam sem ngi ya ne de ko ba ko pen yo i ngi yo e ga pan sia jong ge jing em ba ngi lai na ga ta ge jing pen ram she ga ta ge jing yap ka ba ar ngi lai na ga ta ge jing yap ka ba ar ka ta ka de ga ba ngas ngotanat ba ga ni kai fi na ga ni ga bala o blem ko khui fi na ga sngi nget ke long ke jing toy ko khra fi to ngi ni toy ko pa ha ni ko pol ngara nget ba ni gi jing kai baro long ko tori ke jing em ke jing ai ngo ime me pen pa ngi ke ba don kam me pen la ngi ken try ba ngi shakri me ba ga toy play ngi ki bri bi yo as ngi jing kai ba ngai kai bro art li ngi bala kalau ke jing shai kalau ke jing toy kalau ke jing ra ha ka ba ki la ban tip ye ka plan ke chabe ha ba ki shakri me ya ile cheme ga buram try ke teng jong chi su mi toy amen to blame ko khui fi ko bless you